Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Sancare kaba long kawei na ki shlem ai jingsumar ïa ki briew kiba don jingpang ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ, ha ka 13 tarik mynta u bnai Rymphang 2021, ka la plie paidbah ïa ka Day Care Center ha ka shnong Chutwakhu kaba don ha West Jaintia Hills District, bad kaban long noh kum ka outpatient department na ka bynta ban peit bad ai dawai ïa kito kiba don jingpang ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Ïa kane ka Day Care Center la plie paidbah da u Reverend E R Tongper, uba la long kum u kongsan ha kane ka sngi, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Director ka Sancare Hospital, u Doctor Sandy Syiem, u Waheh Shnong jong ka shnong Chutwakhu, u Bah P Lyngdoh, bad kiwei kiwei ki nongshah khot sngewbha. Ka Junior Specialist Psychologist jong ka Sancare Hospital, ka Doctor D Khonglah, haba ai ka jingkren maitphang ha kane ka jingïalang, ka la ïathuh ba ka jingplie ïa kane ka Day Care Center ha West Jaintia Hills District ka long ban pynsuk ïa ki paidbah ban leit sumar shaduh sha nongbah Shillong. Healing touch ngi ong. Sngap. Tang khyndiat ngan ong. Nga la ai ïa kane ka seminar ha kine ki sngi online ïa kiba don ha ki mission, ki doctors kiba don ha ki mission field. Bad nga pyndonkam da ka ktien kaba ki doctor ki pyndonkam ha ka ktien pynkhiah, ktien phareng heal, H E A L. Saw tylli kine ki alphabet ba ngan klet ïa ki da kaba nga ong kumta. Bad ngi don ha kane ka por bad ka concern ban heal, H E A L. Bad ha kine ki saw tylli ki alphabet, doctor nga duwai ba kin treikam ha kane ka center jong ngi hangne. H, alphabet H, ïeng ïa ka ktien, nga sngew naduh mynne la pynmih ïa ka ktien jingkyrmen, hope. Ka jingshakri kaba kum kane bad ka jingshakri jong ngi baroh lang ka long ban ai jingkyrmen ha kiba duk jingkyrmen. Ki doktor la kyntu wat lehraiñ, wat sheptieng ban wan sha ngi shane. Namar ba ngi kwah ba kane ka jaka kan ai jingkyrmen. Nga haba nga kren ha kata ka seminar bad ki doctors ki mission field nga ong, shuwa ba phin ai dawai, shuwa ba phin ai ki injection ïa ki patient jong phi, ai shuwa ïa ki ïa ka jingkyrmen. Ki kyntien ba phin kren shi kyntien da ïong Pnar, ka mon phi ham tieng. Ki kyntien jingkyrmen. H for hope. Kane ka jaka kan ai jingkyrmen. E pat, E, ngi donkam ban ai mynsiem ban pynshlur. Ha ka ktien phareng u ïeng ïa ka ktien encouragement. Doktor i leh bha ïa kata, nga tip bha. Nga mad ha kiba ïeng ha sem jong ngi hi, lada ym dei uta u alphabet E ba don ha ka jingshakri ki doktor, ym tang ba i ai jingkyrmen, briew ai ha ngi ïa ka jingpynshlur, encouragement. Ki briew teng teng tang da ka jingpynshlur. Teng teng u dawai dang bat ha kti bad ka um na kawei ka kti ban dih. Hynrei ba la ai mynsiem u doktor, ba la ai mynsiem ki nongshakri, hangtai ka wan ka jingkoit ha phi. Ka long ka jingshisha. H E, hope, encouragement. Bad ngi don ïa u alphabet A, uba nga la ïohi ïa i doktor ha une u alphabet. Ktien phareng A hangne u ïeng ktien acceptance. Doktor phi shait ong ma. Pdiang ïa ki briew. Wat ju buh stigma. Alon bha na phi. Wat ju buh label ïa ki briew. Oh tu, oh katu, ka yung kitu. Em, accept them. Accept. Nga duwai ba kane ka center kan long ka center of acceptance. Hope, encouragement, acceptance ngin don ha kane ka jaka. Ban ym don ki briew kiba sngew ba ki long nongwei. Bym don ba pdiang, ym don ba ithuh. Ngan ong ïa phi, kane ka ïadei ym tang ha ka jingshakri kaba ïadei bad ka kam kaba i doktor i don. Ma ngi ki pastor bad ma ngi lang baroh ngi don kaba kum kata. Bun bun sien ngi la jop ïa ki mynsiem tang na ka rukom ba ngi pdiang ïa ki, ka acceptance. Bad ngi duh noh ïa ki briew, ngi duh ïa kiba kordor ban ïohi. Haba ngi la reject lypa ïa ki briew. E, acceptance. Ngan pynkut noh last alphabet, L, HEAL, heal, L, ïeng ïa ka ktien love, bad I ïa ka jingïeit. Recently kine ki snem kiba da lait, da kam wa da bun ine pyntip iwa OPD service operate beit ki na location warim, wa em kine kine ka dong ïong i. Wei, i por wa kynriah i na location warim chini ka kine, da kre lang i wa ki dkhot ka dong chirup chirup. And kwah pynsngewthuh ïa ka jingthmu ïa kane ka sngi, kwah officially wa wai i kam i leh em kam i kam kane ka sngi. Iwei daw to ïa u pynsngewthuh ïa i ka function ïong ka DTEC. Mainly, ïoh myntoi na kine ki service to ki bru ki chitom ki pyrkhat kyrdan, kito kiwa em ki jingmlien, ki jingdih, ki jingbam kiwa pynmuai. Wei bun ki jingchitom ki ktah ïa ki jingmut jingpyrkhat. Te ym kwah u pynslem te, leit ne te bun sien ki bru ki em ki jingchitom, ïoh sarom ki lane ïoh lai chim dawai le sñiaw eh ki. Te ïoh pynduna ïa kite ki na San Care wan i chini, ïoh wai ka lad ka luti, ïoh ïa ki bru u wan, dei wa suk. Dei suk mynsiem ki wan. Kiba ha ïing ruh kim dei ban buhrieh ïa ki. Ki dei ban ïarap, ban sumar, ban ai mynsiem, ban ai bor ïa ki ba kin leit sha ka jingsumar. Kam dei ka jingbakla ka khlieh, kam dei ka jingleh pop, ka dei ka jingpang. Bad ka jingpang donkam ban sumar, bad ïa kata ka jingsumar ka donkam ban ïai bteng. Te ngi la pyrshang bun sien kumba ong ïa phi, da ki bun ki lad ki lynti, dei dei ka shnong Chutwakhu kaba ngi sngewburom ba ki pdiang ïa ngi naduh ba sdang haduh mynta ba ki la sngewpynluit ka mynsiem ba kin ai ïa ngi kane ka ïing. Te sa kawei kaba ngan bud ïa ka jingong rangbah shnong ka long ba ngi ngim khmih lynti ba ngin don la ka jong ka ïing. Hynrei ngi kwah ban sngewthuh ba kane ka jingpyrshang jong ngi ban ïarap ïa ki briew ba pang kum kine ki jingpang ba sumar ma ngi ka dei ban long ka community effort, ka jingïatreilang jong baroh khoit. Ngim da donkam ban shna ka jaka ba kin lah ban sah. Ngi donkam ban don lang bad ki hapdeng jong ki. Te ym dei ma ngi ba lah ban don, dei ma phi kiba ha ïing ha sem, ki nongkitkam shnong, kiba trei ha ki kam kum ki pastor kumne ba, ki ban sumar, ki ban kyrshan, ki ban ai buit ai bor ïa kiba pang kumne.